Ka kunhun balang barit juwa diocese kala pelong ya ka training program ka balai singi naduk ka khat kandai terik hado ar phawai terik Julai ar hajar ar phosang hapo ka jingpa jingkni jong fadalman bha pakem ya kani ka training program la pelong hapo Samanlang Pastoral Center bat hado nri pho ar ngut kinong isim banta kilawan ban isim banta hagani ka training program